Ki heh sorkar ka tnat Agriculture mynha ka Saitjaiñ ki la hiar sha Tynghor Nongthymmai kaba hap ha West Khasi Hills ban leit wad bniah halor ka jingmih kynsan ki puit phylla kiba la bam naphang ïa ki kdait traw bad ki sla dieng kait ha katei ka shnong. Ka tnat ka la shim ruh ïa ka sample na kitei ki puit bad mardor ki la phah sha ka Indian Council of Agricultural Research na ka bynta ban test. Ki tyllong khubor ki ïathuh ba haduh mynta kitei ki jait puit kim pat bam satia ïa ki mar rep, hynrei ki bam tang ïa ki phlang, ki sla kait bad ruh ki kdait traw kiba don hapdeng khlaw. Lah ban kdew hangne ba ha ka sngi Thohdieng ki paidbah katei ka shnong ki la sakhi ïa ka jingmih ki puit ba phylla kiba la bam naphang ïa ki kynja sla. Na ka liang ki paidbah ki la ïathuh ruh ba katei ka kynja puit ki dei kiba kim pat ju ïohi mynno mynno ruh ha katei ka thaiñ bad ki dei ruh kiba kham heh khyndiat ïa ki puit ktieh. Ki la don ruh ki nongshong shnong kiba la mih paidbah ban pynïap ïa kitei ki puit da ka jingtieng ïoh ki poi ban bam wat ïa ki mar rep bad ki jingthung jingtep jong ki ruh. Ngam tip ha kano ka rukom ki wan poi, tang ba jinglap jong ngi ka ngi shu ïohi ba ki la don bad ki la bam ïa ki kynbat bad trai ka jingbun jong ki shu antad ha ki 1000 tam ei ei ki don. Mynnin ba ngi la dep pynïap.